Ki longkmie jong ka Parish Jowai ha kane ka sngi U Trai ka 17 tarik jong une u bnai Naiwieng 2024 ki la ïa mih khrui ban ïakynduh hangne ha phyllaw ïingmane ka Theresa Bakhuid U Khun Long Jisu, Marine Hill, Jowai, ban ïashim bynta ha ka convention kaba ar ka jong ki kaba la pynlong naduh ka por 8:30 mynstep. Ha kane ka convention la wan ai jinghikai da arngut ki lyngdoh ba pawnam jong ka Shillong Archdiocese, i Father Johnny Iepen, SDB, bad i Father Johnson Tharukal, MSFS. La sdang nyngkong ïa kane ka convention da ka jingpdiang burom na i President ka Seng Kynthei Catholic Cathedral Parish Jowai, i Kong Jane Passah, pynbud sa ka jingpynher ïa ka lama da i Father Johnny, bad sa bteng pat ka jingai jinghikai kaba nyngkong. Ha kane ka jingai jinghikai jong i Father Johnny, baroh ki longkmie ki la shoh jingmut bad kynduh mynsiem bha, namar kawei pa kawei ka phang kaba i kren ka dei kaba la sot tang na ka ktien jong U Blei, ym na ki jingjia lane na ki jingshem jong ka jingim. Ha ka por 11 baje mynstep la pynlong ïa ka Mass Bakhuid ha kaba u Lyngdoh Sad ka Jowai Diocese, i Most Reverend Ferdinand Dkhar, i la long i kongsan ryngkat ka jingsynran lang i Father Johnson bad i Father Johnny. U Lyngdoh Sad u la ai khublei kyrpang ïa ki longkmie kiba la wan shitrhem sha kane ka convention, bad kyrpang kyrpang i la ai khublei ïa kine ki arngut ki lyngdoh. La don ka jingpynsleh bad ka jingduwai ïa kito baroh kiba don ka jingpang ne ki bym khlaiñ bha ka met, bad bun na ki longkmie kiba shim ïa kane ka kabu ban shah pynsleh bad ban shah duwai da ka jingngeit kaba skhem ban ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Hadien kane baroh la ïoh ïa ka jingmane sakramen bad ka jingkyrkhu na i Father Johnson bad ka jingpynhiar ïa ka lama. Hangne ngin sakhi ïa ki katto katne ki bynta ba kongsan. Sngewthuh mo, leh kumno Father, ha ka por pynkyndang, u pa jong nga um don shuh Father, u don tang ba u shong khlad. Mano ïalam ïa phi sha ka duwai? Mama. Baroh paidbah la tip, uto deacon don u pa trai, ynda um shong lang. La rai. Uto sister final profession. Ma ka la tip u pa trai dang don, ynda um wan sha ka duwai ban tyrwa ïa ka khun sha ka jingsmai ba khadduh, katno burom, katno jaboh. Ïaleh kumno ha ka kyrteng jong U Jisu, ma ngi pat de ngin ïaleh kumno, ngin ïa map markylliang, map markylliang, katno sien? 70 sien hynñiew. Ïa phi baroh arngut pynïathoh, pynïathoh sotia ka sakramen jingkynti kurim ha ka por Father Fandin. Ha ka por Father Usai. Ha ka por Father Carmelo ka dei. Father Tonallo. Ha ka dei, ha ka por la pynïathoh. Naduh nomba. U Blei un kyrkhu ka ïing ka sem. Haba ngi ïa map katno sien? Hynñiew sien. Ngi leh. Jar balei? Jar balei? Jar balei? Basta. Te hangta i nongthymmai parish kiti kumno ka duwai. Ngi sngew khlem kohnguh ïa ka ktien jong U Blei. Baroh ki kohnguh bad sngewnguh rah ka kti sha bneng. Kita ba ong ngin sa sngewnguh arta kohnguh ka ktien U Blei. Rah ka kti sha bneng. Sa baroh khoit, ai ba Jisu ïohi. Father Johnson ïohi ne. Thapti ruh ïa U Blei. Thapti ruh ïa U Blei. Ngi kohnguh. Sngewnguh kham biang. Kdew ïa u, ka ïing ka sem jong u, i mih bad ki khun ki kti jong ngi, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Duwai, ngim ju duwai ïa ki longkpa. Kylli longkpa seminar. Father longkmie, ngim ju duwai ïa jong ngi. Pule mynta, mynta pule Genesis, ong baroh khoit, Genesis 25:21. U Trai u la sngap ïa ka jingduwai jong u, bad ka Rebeka ka tnga jong u ka la pun khun. Oh, ong amen. Pule biang 25:21. Genesis 25:21. Pule biang. U Isaac. Te u Isak u la duwai ha U Trai na ka bynta ka tnga jong u. Ka tnga jong u. Namar ba ka lyngkhi. Ïoh ki khun ba lyngkha, lyngkhi ne khalot. Te U Trai u la sngap ïa ka jingduwai jong u, bad ka Rebeka ka tnga jong u ka la pun khun. Ong amen. Ba phi ong amen. la la shim ïa la ki sharak bad ki la leit shaw ïa u nongleit kurim. San ngut na ki ki la long kiba bieit bad kiwei pat san ngut kiba stad. Kiba bieit ki la shim ïa la ki sharak khlem umphniang, katba kiba stad ki la rah umphniang ha la ki jyndiang lem bad ki sharak. U nongleit kurim u la slem. Ka burom sarom na U Blei bad um pyrwa ei ei shuh. Hynrei U Blei un ai lad ba un myntoi na ki, ïoh pynban da u nongwei. Nongwei na Silchar. Kane ka long ka jingsuda, ka jingsohsat mynsiem kaba jur. Ong amen. Ong amen. Ka kynthei kaba stad ka tei ïa la ka ïing, hynrei ka jingbeit ka pynpra ïa ka da ki kti la jong. Ong amen. Phi khot ïa nga, ko Trai, ko Trai, bad phim leh ïa kaba nga ïathuh ha phi. Jar uba wan sha nga bad uba shahshkor ïa ki ktien jong nga bad u kohnguh ïa ki, ngan pyni ïa phi u long kumei. U long kum u briew uba la tei ïa ka ïing, u la tih jylliew bad la pynshong ïa ka. Nga mon ngam leh ba sniew kaba ngam mon, ngam mon ba sniew, hynrei nga leh. Sngewbha wan shakhmat pule. Ready? Oh, shabash. Nga kwah baroh ki longkmie 1400 ngut ki wanrah Bible. Hynñiew khatkhyndai. Namar ïa kata kaba bha kaba nga mon ngam leh. Ngam leh. Hynrei ïa kaba sniew kaba ngam mon, ïa kata keiñ nga leh. Ong amen. Amen. Pule biang. Ngam kwah ban klim. Tangba nga klim keiñ. Ngam kwah shad kylla sha stieh. Hynrei leh kum u officer babha briew keiñ. Tulop 50 lak keiñ. Nga la sop sop. Nga la klim bha. Phi kwah ban klim? Em. Hynrei ïa kaba sniew ngam kwah nga leh. Ka daw aïu pa kun trei sha Shillong. Ha ka ïing jong nga um don. Trei CRP MLP ha Jammu Kashmir keiñ wan shisien shisnem. Hajan jong nga um don pat. Nga kwah ïa u hynrei um don hangne. Ïa kaba sniew kaba ngam kwah nga leh, ka daw aïu, mynba um don ha kajuh ka jingtih ha Palong. Shim ram keiñ. Leh kumno don. Hynrei ngam leh. Babha nga kwah ban leh, ngam leh mar kombong buteng. Leh kumno. Nga kwah leit jngoh hospital civil ba pang jur, mama trai. Hynrei ngam leit. Haba nga leit jngoh ïa ka hospital civil, nga dei ban ai glucose ne Bournvita. Ngam ai, khapnam. Ïa kaba bha nga mon, ngam leh. Ïa kaba sniew. Bad ban ïeng ha khmat u Khun u briew. Amen. Duwai ba briew ba khlaiñ. To sharai bad to duwai barabor ba phin long kiba khlaiñ. Khlaiñ. Ban ïaid khlem syier lyngba kine kiei kiei baroh kiban satia. Amen. Bad ban ïeng ha khmat u Khun u briew. Amen. Sa shisien. Amen. Her ngiu ha khmat seng Khlong Kuma. Ha khmat ka jingkwah brai. Jingtrei basniew, ïadur masi, khalai nusip, ngi dei ban duwai. Prayerful, powerful. Prayerless, powerless. Ki khun ruh, long rynïeng ne, sister ne, kajuh. Long pa long kmie duwai ba khlaiñ ban ïaid, ban ïeng, ban ïaid lyngba cholera, ka covid. Ka sur ba khot ïa nga ha ki bynriew kylleng pyrthei ïalam ïa ka khubor babha. Ko Trai to kren ha ïa phi ki nongkmie jong ka Jowai Parish Cathedral. Ngi aiti ïa phi ha U Blei, ba U Blei Trai Kynrad un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi. Ngi i don bun kiba pang kiba shitom ruh bym lah ban wan. Ngi duwai na bynta jong ki ruh ba U Blei un nang ai ïa ki ïa ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Ba sumar ïa u paidbah jong phi un sa wan paw. Hangta un sa kloi ka ïa jong ka jingjynjar kaba shyrkhei tam naduh ba la seng ïa ka hima. Ynda poi kata ka ïa, baroh ki paidbah jong ka jaitbynriew. Sakhi, u ïeng shakri man ka sngi ban ïai tyrwa ïa kito ki juh ki jingkñia ki bym lah lano lano ban weng noh ïa ki pop. Hynrei U Jisu. U bnai un ym shai shuh, ki khlur kin hap na sahit bneng, bad ki bor ka mariang kin sa kulmar. Nangta U Khun u briew un sa paw ha ki lyoh, da ka bor ba bad ka burom. Un phah ïa ki angel sha ki sawler, ban lum ïa ki ba la jied jong U Blei. Na kaba Jingkhublei ïa u kyrpang na bynta kine ki phadar ïa i kiwa kumno ong sa nguh ïa haduh katta katta. Wa ïa ki ïa toh lang wa i naduh ka ktien ka thylliej baroh ar ngut napoh Kerala. Hynrei jied ki u man missionary shini neidaw wa U Blei u em kam u ïa i. Khublei shibun Father John Iben, Father Johnson, baroh ar ngut ruh ki John ba ïeit jong U Blei. Beloved of Jesus, thank you for giving us your most precious time and be available for us to share the word of God. Man Jisu ruh ong ïa ngi ba ka ïing ka temple ka mynsiem ka dohnud ka jong ngi ka dei ka ïing jong u Mynsiem Bakhuid, ka jaka sah jong u Jisu, ha kaba ma u u sah ha ka temple ki wad ïa u. Pynlong ïa lade, ai lad ïa lade, plie ka dohnud ka jingmut jingpyrkhat jong phi ba u Jisu un shong un sah ha dohnud jong phi, bad ba ngi pynkhreh naduh mynne mynstep ba phi la sait khuid ïa lade da ka ktien ka jong U Blei, kaba ma ngi ruh ngi pynkhuid ïa lade shuh shuh lyngba kane ka gospel. Hadien ba u Phadar u la pule ïa ka gospel, ki lyngdoh, ki dikon, ngi ki bishop, ngi ong to ka ktien jong U Blei. Ïa wan phi kane, wan duwai ïa i, sñiaw heh mynsiem bha ïa i, sñiaw khuid, sñiaw dap, sñiaw kmen ïa i, khamtam ha wan ki phadar kam kine, ki wa dap da u Mynsiem Bakhuid, wa ei ïa phi ki jinghikai, bad wa khana ïa i ïa ka God experience jong ki, ka jingchem jong ki ïa U Blei, ka jingïasam jong ki kam man kita ki apostol, ki wa da ïoh, ki wa da ktah ïa u Jisu. Te i leh ki lyngdoh ïoh i ktah ïa u Jisu, bad nto i ktah pdiang leh ïa u Jisu ha dohnud jong i lyngba ka jingtyrwa ïa ka Mass. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi wan ainguh ïa me Trai. Ngi wan ainguh ïa me Trai. Ngi wan ainguh ïa me. Ngi wan ainguh ïa me. To shim une u kpu ba ngi tyrwa ha me. To shim kane ka waiñ, ngi ïa sngewbha ïa me. To pliang ko Trai. Ka burom jong me. Wai Hosana sha jrong. Wai. men sngewbha ban pynkhuid ïa kine ki jingai kiba ngi la wanrah ban dup pynkyntang ïa ki ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, uba la hukum ïa ngi ban pynbynta ïa kine ki jingmaïa. Namar ma u hi ha ka miet ba la aiti noh ïa u, u la shim ïa u kpu bad da kaba ainguh ïa me, u la duwai kyrkhu, u la kdiah bad u la ai ïa la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom da la ïa bam, la shim ïa ka khuri bad da kaba ainguh ïa me, la duwai kyrkhu bad la ai ïa la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu. Ba ngi Ai trophy ba nyngkong ïa u Phadar. Shim ka jingrwai pynkut number 517. 517. Shuwa ban rwai, shuwa ban rwai ïa kine diary sa. Ko Mynsiem Bakhuid, Mynsiem jong ka jingshisha, to ïalam ïa ngi sha ka jingshisha baroh. Ko Trai Jisu, to wan jngoh ïa ngi, to wan ko Trai, to wan ko Trai, to wan ko Trai. Wan Jisu, wan Jisu, wan. Ka long ka jingkyrkhu kaba khraw. Ïa ka yn ai ha uto u briew uba ïatieng burom ïa U Trai. Amen. Amen. Ka tnga kaba bha ka long ka jingkyrkhu kaba khraw. Ïa ka yn ai ha uto u briew uba tieng burom ïa U Trai. Ka tieng, amen. Sa shisien. Ka tnga kaba bha. Mynta ngin sa pule sha dkhot, kata ngin don Divine Mercy jingrwai. Ngi baroh sngewbha shong ha khmat Jisu. Namar jingshisha shitom bad kordisa jong u. To isynei ïa ngi. Namar jingshisha shitom bad kordisa jong u. To isynei. kane ka sakramen bakhraw ngi wan dem ha khmat U Jisu Khrist U Khun jong me, ba la wan long briew na ka Maria Theisotti, bad uba la shah ïaw ban pynim ïa ngi. To ai da kaba phla ïa la ka jingngeit ha ka jingïeit bad jingisynei jong u Nongpynim, ngin ïoh ka jingim bymjukut. Ngi pan ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ngin sa duwai kyrkhu ïa ngi ko Trai Jisu. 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 Kyrkhu ïa ngi. Ki wan na Shillong, khublei shibun ïa phi Phadar, ki jingsbun ki jong phi, i Phadar Johnson, i Phadar Johnny Iben. Khublei shibun ïa phi Phadar, ka jingsngewnguh ka long kaba khraw eh, na ka bynta ka jingwan ka jong phi. Ngin ym lah ban klet ïa kiei kiei kiba phi la hikai, kiba phi la kren, kiba phi la pynsngewthuh ïa ngi kum ki longkmie. Nga tharai ki longkmie ki la da hun hi jruk ïa kine ki jing. Ka Bible course kaba ar snem, phi lah ban pule Bible hapoh ar snem. Don 12 tylli ki kot, 24 tylli baroh, 12 tylli jutang bathymmai, 12 tylli jutang barim. Te mynta don 1600 ngut kiba pule ïa kane ka course bad nga. Baroh lai tylli ki diocese. Ïa Phadar Sing Chirup, wei ma ïa Blai. Hapoh ki thaw wan long ka.